Khubor nakaslem Jong Nongsan Hima. Khubor piki parlok baro hakani Khubor ni petang sumbai pi syakimat Bakongsan Jong Taïew bat mai staff ni el dakar bagi Khubor kilong kumnia. Argut ki syukuram ki badai na Indor Madhya Pradesh kila jar ngai kat ba kidang let sangkai syaki jaka jengokai ha kathain sora berloong balayu i khado ye kini ki syujur ha kawe na ki jaka jengokai ha katekathan kini ki syujur ki bla jar ngai ki de ye ki bla tep kerteng kum ka sonam Raghuvanshi arpnya usnam ka kerta bat uraja Raghuvanshi lai posnam ka kerta ha ka bedai bat ka jing jar ngai jong kini ki syukuram la pentep syaki bor pulet daki bahayeng hadian baki kalam syam lawan pai shuo namar ka phone jengki kelong bet bakala switch off bat kane kapun khuslai mensiam shika dei e ya ki bahayeng katkum ka tulong Khubor na ki bor pulet loong bakini ki arngut ki lashim wai da ka arshaka banet kai shasora hendre lai I khadu iki ha kasngi ublei ki pulet ki lai thoru bakila lap ya ka te ka arshaka bakila shim wai hajan sora rim Henry, om shim la yo jing tep shu shapang jengki shanu ki don namar ka phone jengki ru kala switch off. Habia day bat kene nakaliang jengki pulet ke bla penlong ya ke jing toket ban lap din ya kini ki arngut badru ki lahir ban yawat hakeleng ki jaka kuntop ye ki hotel ki homestay bat ki nong ai wai kali ban yo oksai. Halor kene nakaliang ki arngut ki dukhot ka yeng dorbar parliament na Madhya Pradesh kata Usumer Singh Solanki bat Ushankar Larwani Kilawan poi hapok kanong ba shalong ha ka apu pratrik ubnai jemang ajapsan ban but din bha ya ka jingwat ka blang ya chakmat na kamenta ki te ki shijur ki MP haringkat ki bhayang asam jong kilonot kilapenlong ya ka jingyalang ka bahe bat u chief secretary ka jala Meghalaya uba Donald P Walang u DIG ka Eastern Range u Deves NR Marak bat u superintendent of police ka East Khasi Hills district uba Vivek Sim na kabenta banlap ya ki te ki arngut UMP Ushankar Lalwani ulapan pau ya kajing song komen halor kajing persang jong ka sarkar Meghalaya bat penting kena bakinang yai beteng ban bot din ya kajing wat ya kiteki arngut Khasi Students Union Nongpo Circle kala dawa mardor na ki bor penya jong ka civil hospital Nongpo bantung ya kajing toket bat ban pin stomping e ya ki nong tray ki batray toti ya ka kam kene kajing dawa ka seng ka de hadian kajing ujor jong ka we kolong kami na ka thain umdan kablalet ban kha khulung ha ka te ka jaka ajing sumar ha ka shipho trek jong banai jemmang arjar apisan lai thu ba ka te kalong kami kalayo ban mi na ka te ka jaka ajing sumar ha ka khat sau trek jong banai jemmang arjar apisan bat ha ka apsan trek jong uju hi ubanai klami penban do kan phat ka ba ka te kalong kami kadang le chabar kabla pen shaptien bat pen ngo ngan yaka da ka jing smok hia halor kani ka jingja kinong yalam jong ka Khasi Students Union Nongpo Circle kilalet ban yakundo ya ka Dr. D Bla ka bede ka medical superintendent jong ka te ka Nongpo Civil Hospital na ka benta ban yo jing penchai halor ka te ka jingja na ka liang usamla resort lapang ulai thu ba ha ka jing yakundo jong ka seng ka Dr. D Bla kala Khubor bakla don ka jing bakla na ka liang jong kinong tray ka te ka jaka ajing sumar bat kula ru ya kinong yalam ka seng bakan shim ya ki sinjam ki beting e ban pin shitom ya kinong tray ki blale torti ya la ka kam khnang bakum kini ki jingja kinum ja sho nang ne shakhmat u superintendent of police ka East Khasi Hills district uba Vivek Sim IPS ha ka ap khandai trek ubanai jemang arja apsan ula pentep baki bor pulet kilayo ban kemno yo breu ublale klamakor ya ko ka khna da ka bakhliet ya ka ska jongka Bachandor kat ba kadang ya lenti ban lecha school kablaja hakashnong sosun uni ubre ude yaw bla tip kerteng kum Himan gogoy apusaus nam ka kerta ubedai na Jorhat Assam kajing yokyam yaw te nong le klamakor kadai hadian ba ka kinhon ki pulit hapo kajing yalam jong ka sub inspector ka kong Lavinia Khongwang ha ka step jong ka apra tarik ubnai jemang ajapsan kilalet cha Jorhat bat da kajing tre lang bat ki pulit kala doi gach outpost Jorhat kilayo ban kemno yaw te urunar naka ying jong ki bahaying jong u kabadon hakashnong bam kuku rachwa ka bahap hapo ka tiok police station Jorhat ki pulit kilayo bon kurup no u ya ka mobile phone bat ki we pat ki sakhi ke biade bat ka kamrunar jong uni ubreu la labru ba uni urunar ude ubla sha pengat ha ki jingdon kti ha ki kamrunar hatiok police station
Kumban chupan kan ma hangi bahak apply trek banai jemang ajapsan kowe ka khana kala shaklit skat how te urunar da ka boshondo artat yaka katba kadang ya lenti ha sosun balet school ha ka performance step ha ka ba ki pulet kila register case halor ka te ka jingja halom injury police station ki pulet kila thongru da ka kunhun bakar pang ban toket halor ka ni hapo ka jingyalam jong uba Ivan B dingdo MPS ban twet ya uni urunar ki pulet kilai thoru bala punrong muka dumaru hasarda police station hadian bakawai na ki khna school kabla suba bakla shale klemkor how te uju urunar haka khat khandai turik banai jemmang haka po nyo stengman step hajan dreamland khandai lat ulat ka jala UCH Vijaya Shankar ula munjor ya ka kerteng jong uba Matthew Kenneth Mokodo ubade unong ketkam ka voice of the people party VPP Baun long kum UMDC Shuse Shapo ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC. Kene ka jing munjur jong ulat ka jala ya ka kerteng jong uba makodo kadai kabla penmi ya ka jing penbana dauba Cyril VD Dingdo IS Commissioner and Secretary jong ka sarkar jala ubade pet ya ka tanat District Council Affairs. Ya kene ka jing penbana la penmi ha ka ap khnai turik banai jemang arjapsan ha ka ba ulat ka jala ula munjur ya ka kerteng jong uba Matthew Kenneth Mokodo ling ba ka jing ajing mut da ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka jing long MDC jong u concentrate kam hadien baladap bamsmai kumbat chupan kan mau uba Mokodo ude ukurtong MDC ka VPP na nongpo constituency ubala sharem no ha ka election na marki pat ba kilajit yakakong Rona Kimdet nakaseng National People's Party ya ka kerteng jong uba Mokodo ka executive committee kalalit banterwa sya ulat ka jala kadai ka jing munjur lang da ka seng voice of the people party seng kemia hadien ka jing hap jong uba san ku parling khoi hawa ungi na do ka janmet jong ka singi ublei kata ka absan trek ubna jemang ada absan ha ka po bodang litong do bat ki parashnong ha ka apra trek pat ki pat ba ka shnong laublei ki blalit wat yo ba san ku par kilayo bandring dot ya ka we ka medyap ka bala per hom bat sakut ha ki binta jong ki mau bala suba bakade ka medyap jong ute urang ba hendrei kilai tho baki kham sham lala ban sei namar ka jing he bat jing klan jong ko no lor bakade ka jaka ka balong riat kitolong khubor bala yolum kilai tho ru ba namar ka jing jor jong uslap ha ka jo ka miet jong ka apra trek ko kala rong biang ya ka te ka met sha ka we ka kshat ka baki khot ka kshat simpeling ka bade ka we na ki kshat ka bujrong balai thoru bakate ka met kala sakut hatibian jong ka te ka wa kumban chuk pen kan mau uba san ku parling khoi ha ka janmiet jong ka singi ublei kata ka absan terek ubnai jemang arjapsan haringkat bat kilai ngot ki parashnong kilalit tong do na ka wa umni hendrai ha ka por kumba nyu baje ulahap bat charong no ha ka ulat ka jala UCH Vijaya Shankar ha ka singi thoding jong kalai phautrek ubnai jemang arjapsan ula pentian smai ya UCP marak IFS bala shong thait kum u chairperson jong kamigalaya lokayukta ha kani ka jing pentian smai kabla penlong haraj bhavan shalong lawan banyadon bentalang do chief secretary ka jala megalaya uba Donald P Walang ki officer ka sarkar jala nakitanat rekam ba pher bat ki bahayeng asem jong UCP marak habai kren bat ki nong tho khubor UCP marak ula ai khuble ker pang ya ka sarkar jala kabla ibit ye u ban shim ya kani ka kam ka bakra ula ban rap da ka baong ba namar bodang shimti pala ban ong ye bat la ban ye tho ye ke ka ba unle hendrei tangkawe kata ka de ka jing bishar ka ba hok ka Meghalaya Tourism Development Forum MTDF kalak 13 ya kawe ka shlam pathai khubor jong kari India ya kabla tepkum ka Times of India kabla pinmi ya ki khubor lam ler persha ya kari khasi da ka bakno baka jaka balalap ya ka skuti bala shimwai da ki armut ki shikurim kadai ka bajur bha ki kampentrium u chairman ke MTDF uba Lar Singh M sawian ulong bakani ka jingkno klayalam bakla ya ki patba bak Meghalaya kade ka jala ka bujur bha ki kamrunar ulong bakari khasi kade kari ka basong sok shong san bat kam pajudan kanu ka jingja ka bisniu ya ki nong wan jngo kai parthai ki bawan chapo ka jala Meghalaya nakaliang ke MTDF kala kerpat ya kani ka shlam khubor bakan pinchai ya kani ka jingkno bakla pinmi namar ba kani ka jingkno kan kta ya ka kam jngo kai ha ka ban kring ya ki breu ban wan kai chapo ka jala ulong ru baka jala Meghalaya kade ka jala ka bubun bha ki kam tamasa jong ka parthai kham tam halor ka jingwan ki riu paunam ka parthai
kum u ekon Brian Adams Ed Sheeran bat kham tam ke jingwan kai ukloria le kai cricket bapau nam kari India u Sachin Tendulkar ulong baki jela shatei lamingi kila nang kiu bha hakaliang ka yo ka kot kat ba kisngi kidang yat kumta ulokin tu yakishlam pathai Khubor Jong kari India bakin pej benya ashwa banyat hakabashai klam dale arsap ladaki pinmi yakino ki Khubor Jong ke jela Meghalaya ni Jong ki jela shatei lamingi barok away kajing yai beteng Jong uslap nadu ka apra terik mentau benai kala ne hado kalai phau terik kelawan ra ya kajing tua khando kajing shlei hakilinti ki singkian bat kajing khlam Jong ki ding ki set kabla sakhi hakeleng ki jaka hapo kajela kablawan ra ru ya ki jingja ki basngosi habakran shekila pathai Khubor hakasngi thoding Jong kalai phau terik benai jemang ajapsan nakliang ucio Jong ka DMA East Khasi Hills uba shanborlang warjri ulai tho bakoi kolong kame ka basapsan snam karta kala khla no hakajing shaban hakajing tua khando kabelaja hakasngi thoding Jong kalai potrik ubnai jemang arja apsan kate kolong kami kade ya kabla tip kateng kum kakong kelas lia khor kongor kabla sha kerkut hakajing tua khando hakakamra Jong kaying sa kabadon hakashnong lum kentung kabahap hapo kalait kro kharashnong but wala kladon kajing persang ban pelat yaka Henry kala klat no na kajing mensau kate kalong kami kade kabadon arngut ki khon ki badon hakakerta kaba arpuar bat khat sausnem bat ki bla mensau hakate kajing ja yakaba kila kham koi no hadien bakila yo yakajing sumar haswer PHC hakawe pat kajing ja uwe ubreu yaw bla tip keteng kum uba samborlang taryang na wakrot ula syara hakawa hamau bena bat yakamet Jong u layo ban sei no nakaliang keyboard bedai pet kilale yak postmortem bala pinlong da kajing toket hakawe pat kajing ja hakapor kumba san baje laipu minute men step Jong ka laipu terik bena jemang ajapsan layo jing tep bawe uding ula khlem hakithain shirpi bat hadin kata layo banweng no ya ute uding da ka kunhon ai jing yarap shu uba wajri ula pentip ru bahakapor kumba henry baje san minute men step kladon kajing tua khandau haki surak ho tingar bat meliam ki bahap apo ka khat arsenong light kro block hakaba hakate ka jingja kawai ka dukan kala sha punjulor no ti parolok da kitu ki Khubor ngila poino sha ka bukut kat hado bengine syam yang hakawai pat ka tayo ni ai khuble ka por jong pi khuble shibon